ka jela kaladu hadu khandri ngut ki nongsong snong na kadaw ka jingja ka Lyngshop Mariang hakeleng ki district tanghau nai lor mentau snem ki te ki khandri ngut ki kanthop ya prangut na East Castles nri ngut na South West Castles but arngut pat na West Castles halor kani na kalyang sarkar lengba katna revenue and disaster management kalamang hadu Klur tingka kabai Lutksan na Bynta ki bahayeng hasem jong ki te ki longyeng ki blai kendo ya ka te ki jingja basngsi but ru na Bynta ka jingdon jingem kabaki ladu habai keren bod menteri katna disaster management ba kermensela ulai thu ba nak Bynta ka East Castles ka sarkar kalamang ban aisan phaulak tingka nangta ha South West Castles lai phaulak tingka ba nak Bynta ka West Castles ar phaulak tingka ulai thu ru bakot kum ka rai jong ka sarkar kalarai ban ai saulak marwei ka bai Lutksan sha ki bahayeng jong ki tu ki blado no ek ba ye ba thoin ki jong ki handai habai dei pat bat ka jingjulor ba mi na ka te ka jingja ulong ba ya manta ki dang up ya ka report na ki officer ba dei pet haba keren pat halor ki kendon ba ki bahayeng ki hab an penbiang ban yo ya ka te ka bai Lutksan u menteri ulong ba ya ka te ka kam la IT ha ki officer ban pet bat ban le ya ka badon kam East Khasi Hills District, jong ka South West Khasi Hills District, makruat, but ka West Khasi Hills District nompo. Ni la tip mo ni iba ki bon bah kini ki brio ki ba do ya ki im na ka jingjia jong kini ka natural calamity hagni ki kato kani sngi sheden. East Khasi Hills District total loss of life ni do ya ki im kumba prangut. Yakini ki prangut menta iwei ba na po madan riting iwei na po maulai arngut na police reserve saungut na lompering yakini hangne po East Khasi Hills District na kaliang jong department jong ngila ayek poisa kambasan lak shai deputy commissioner ban ai ya ka ex gratia payment shakini ki badu ya ka jim plus ban ai jing yarap ya gitu ki household ni ki family ki ba ngat ha kan nikal lo te san pheu lak ni la ai ta ki jing yarap na len jungi but hajing ade but ki house le ni ki crops le ni ki ek damage ki property ya ki tang in sepen haden plus ngirang up ya ka details report nai deputy commissioner hajing ade but ka South West Khasi Hills District ma perwan ka to kadon ke jingjia ka ar September ar hajar arpho prangut ki bri ki badon hapo kali ki besha rong daga umma armut ki escape handrimut ki do ya ka jim ta hante hapo South West Khasi Hills ni na kleng department ni ai kumba life la tengka nag bentaban ai jingira shakini ki family ki ba ngat yakini ki yakini ki jinja hapo West Khasi Hills District nompo armut ki bado ya ka jim iwei missing ha ki jing shara jongka kali daga hantengi ai kumba arpheu lak tengka shai deputy commissioner nag bitaban ai chingira hangne ru mi padyo ya ki details jongki house damage dan ki crops ki roads public properties baru kini ngidang up ya ka report na deputy commissioner te masin dia ikini nin persang hi ban ha ya ka pesa kar ba nila kar badan fund jami kemudian habai di bini pila umatai ni ki kriteria ki bahan pendam nam taban ban yo ikini ga di ekskursia hangni la don pa i nalian joki BDO nalian joki ki officer jongi badan hak ground maki kila kin pendep ya kini ki details ki badan kam kin sai thu ya gitu ki family member yo lese ki don ki bahable ek postmortem ani nomor bunsen ban avail ya kini ki jing ki benefits ma ya ki jing yo na ka sarkar ni hapun dep kini ki criteria exactly mata ngam la ban ong ki ek criteria ki hafulo nomor ki le ya to hak ground level hoi kata kate ki babi ong ni la sakhi ni tip ma exactly ke ek jingja bunsen abangi kwa ban apply ya kini ki don kini ki insurance nga iba da don kinu ki accident kali lene ki jingja accident ma hakinu ki types of accident bunsen ki hable ya to ka postmortem khrang ban avail ya to ka insurance te yo let's say hang ni ru don kam ya kata exactly ngam not ban ong ba is a must
Andre ladaki officer ki omba dan kami kini try la but is one of the criteria they has to fulfill.